sisien pat ni pai biang Ka Ktien ke U Blei hakan ni step ka mentah bat ka khubor hakan ni step ka long syaphangi South Liki Dieng haka Bible dan panat kembal life hun riu Tylli ki Dieng ki ba la yathu haka Bible henry ki ni ki South Liki Dieng ki long ki Dieng ki ba don haki ya ka khubor shalandat jongki udiang ubaning kom ngila mynsiem naka kitab Genesis kalenong ka balai ka dukhat ka bapra ki Kentien ki badon haka ki ongkom ni dia kila yo snow ya ka jing sawa utrai uba U Blei ba udawan yad haka kper haka jing pengat ka sngi dia u adam mat ka tengah jong u kila ya buri ya la dia na khamat utrai uba U Blei ha pedeng ki Dieng jong kata ka kper udiang ubaning kong udiang haka ba adam mat ka im kila buri ya la dia bat la ban ong ba unie udiang jong ka jing hap no jong ubrio haka pop udiang uba arpan ngila mynsiem na gospel ka bakum Lukas kalno ka bakhat khandai ka dukhat ka basaw ki Kentien ki badan haka ki ongkom nie naman kata haba ulama re syashua ula kiu halor udiang dembur ba unyo i ya u na ba un sayad na kata kajaka udiang uba ar nilaban ong ba udiang haka ba unong pop uyaksat bantip syapanga jingmut jong ka jingim udiang uba laipat nilaban syam na gospel kat bakum Yohanes kalno ka baningkong kadukhat ka basaw pra ki Kentien ki badan haka ki ongkom ni Nathaniel ula keli ya u nangnu me itu yanga U Jisu ula yathu ubat ula ong ha u shua ba empat khot U Philip ya me men ba medang meladon hapo uta uding dembur ngalayo i ya me udiang ubalai ngiyo i ba ulong udiang ba pen shisha u Nathaniel umla ban pediang ba U Jisu un itu ya u dei tat hado ba U Jisu u pen shisha ba ula yo i lupa ya u nado budang syong hang te hapo jong uta uding dembur udiang ubasaw pan ngin syam naka kitab kikam ki apostol kalandong kabashipho kadukhat ka balai kundai ki Kentien badan haka ki ongkom ni bat ngelom ki sakhi ki baro kat ki ba ulale hakari ki ju bar ha Jerusalem ya uba kila penyap no ru da ka bas dien ya u ha udiang unie udiang ubasaw ulong udiang ya ka balas dien ya U Jisu lasak natna ya U Jisu lada ya U Jisu amshemas dien ha udiang ka jingtho kalong ka besuda ka jingmi patru kanamja bat ka jingai ka jongiru kalong ka balam lear kini ki South Liki Dieng ki dan hasau dong jongi bat ka syong hangi pat ban keli ala dia shimat ha ulu udiang nisdien ha ulu udiang nishaniat ladangi laburi ala dia ha udiang ubaningkong ngenam shlan ban wan hakmat U Blei ngen kiar nakabangi let sheki jingiaseng ngen kiar nakabangi puli Ka Ktien ke U Blei ngen kiar nakabangi syakri ya u ngen kiar nakabangi wat ya U Blei namar unia udiang ulang udiang jong ka jing penram bat ngen yo i ala dia ya kata kapop kabangi le bat ngen pet jngai na U Blei ayu pat ya U Blei bangi yo ya U Blei uba wat bat yai wat yangi kumba wat yo adam ha kpia edan komtaru uyai wat yanga bat yapi hakini kisni kibangi ementa ulang U Blei ubam kwa yangi bangin om itu yala ujong unong thau ukwa yangi bangin tip ba udon unong thau ubala thau yangi bat ba uta udai U Blei u iye yangi
u nga u pi bat lada pila ya ngai na ngan ong pi kapuan kadang biang pi ya ka ba phinthi ka ni ka jingkhot ka jo bat phin sedang no ka jingim ka ba thamai ringkat lembat ladang ila let ban kieu hau dieng ubaar ngin snow thu bangi don na hap denga jingik sal ban yo ya ka jubab jong ka jingim bat ngakwa phin snow thu bhai ka ni bun ba nangi ni don ni ki jingkali ha ka jingim bat kini ki jingkali ki bangi don haladie ki pelong yangi bangin artatin syapang ta ka jingpenem kam dadan kam ya pi bapin chiak sa haladie shilinter ka jingem lada pila kloy ka bapin hierno na uta udien pension na ka jingben ka ba kraw ba kumbakala long ya usakhayas niyo iru ba hadien ba ula ko ngu yo Jisu ban hiar na lor uta udien uyo omad ka jingben ka ba kraw ta ma ka jingem bat ndai tang bu yo ban lum jingtip syapang ka jingmut jong ka jingim henry uyo marui ka jingthau thamai ha ka yeng ka sem ka jong ladang ila syong hatrai jong udieng ubalai ngin susa sa ha ka lingo kumbalong unathaniel bat ngin num yo ban ithu yo uta unong pen em ujongi unathaniel hadien ba ulawan sha U Jisu la wenno ekita ki jinglingo ki badan haung bat uyo ban ithu ya U Jisu ba ulong shisha unong hikai habau ong ya ku rabai ka jingpin shisha ga jong Jisu ya Nathaniel ba yo ya ba ushong hatrai jong ta uding dembor ka pen skong thu yang hi ba U Jisu uteplut ya ka jingya dan ti ka jungi baro bat utep ru ya ka situation ka ba PPSM haka bakum kani kapur bat usuyai ap lano ngin yang jot na try jo uni uding ba ubangi ni syang bat bangin wan syau ngin wan hakmat jo bat kata kanlong kajing plilat nakabenta jonga bat nakabenta jong pi bangin yo ban mat shibun ki bakraw ya ki ba U Blei ula udon ban bat ulabu nakabenta kita ki ba iya ladak ngin phai sha udieng ubasaw uni pat udieng jong ka jing plilat udieng jong ka jing plilat bangin yo lajem ka jingim ka jongi ki breu kalong ka ba koridor haduk kata-kata bat undai bakalong ka ba koridor ta pedeng jo ki argun lani ha shiyeng shisam lani ki keme ki kpa ki ken koridor la ki jong ki kon lani ki kon ki long koridor ki kon ki long koridor bahak mat ki keme kpa bar ki keme kpa ki long koridor bahak mat la ki jong ki kon Henry ka jing koridor jong ka jing em ka ba U Blei ukwa ban pensong thu yangi hangni kalong ba iwei na preng jongi baro ki breu ki ba ula thau kerpang ni don ya kata ka dor ka ba U Blei hi ula thau kerpang na ka benta jongi ba kata ka jing thau kerpang ga jong ka pelong yangi bangin don ga jing pher ba ki wei pat ki jing thau ki ba U Blei ula thau bat hakata ka jing long kerpang ga jongi ni don ya ka jing so ni don ya ka jing teplam ni don ya ka jing perkhat bat ni don ru ya ka jing so thu bat iki limitations ki bangi ni re ya ka banyan U Blei uyo iya ka jing koridor jo wei pa wei U Breu bat upat ka do nut lada kita ki beri ki ba ulat hau ki liat persya ka mon ke jong sam ka jiwai sam ka ba lai pulai ka khat ka ba khat lai ka thu ko utrai ukhmi na bedeng uyo iyo kun benrio na ka joka shong ka jong ukhmi
ya baro ki basong khando but they hang ni kan namar yo ilot yang i baro iwei pa iwei uyo ilot bakat badang mi kisngi nak sniudur ya kadur ka jong u ika ba u la thau yang i hakadur ka jong u la ban supen namar kata ka jingle ka jongi kibrio kala kelalong ka jing ijli ha khamar U Blei la ban supen namar kata ka jingle ka jongi kala pen isi bha ya u ba on pen shangi kum tana mar mangilong ki bakordor hakmat jong kwa ban subret no yengi henre ulat thau kalat bangin yo lat but they uni udieng ubasau uba U Blei ula pen kret ban long kan lenti ban penya sup yengi lembat lingba kun batang marwei jong U Jisu Khrist bat ladangin pai sha uni udieng ubasau kum kalat bangin yo lat ngan ong yepi U Jisu wan khnang nakabenta kania U Blei kerku ya ka kubor balapan slow lingba ka digapor bat bakita ki south li ki Dieng ken long ka jingpuson nakabenta jong pi haba pin let shaki kam ki jingthmu ki jong pi lanish ki jingpulie ki jong pi pin keliu ya la dia ha ubakum uno Dieng ngayai sno U Blei nakabenta ka buram jong amen.